ngai khublei phi lang baro ke basngap ye ka ktin ka choblei hane ka por ngai khublei phi ka kyrpang ka cheese stress asu ka barang khublei shibun ka ka por ko phi kloi ban ngap ye ne ka kular na ka ktin ka choblei ha ka ka sngi don pding jong phi don pding jong ka Jaka ka ba phi mat ye ka jing du nong suda ka jing im ka jong phi ke ba phi persang kam sim la sei so phi mat ye ka jing bomla ye ka jing sharem ye ka jing du nong laga de ka business ka jong phi ro phi ka jing du nong ka jing hiar laga de ka jing puli ro phi sngo kumba phim poi shakman phi sngo kumba ka ba phi persang phim la laga de ka kam ka jong phi ro phi i tang ka jing du nong tang ka jing bom sei so phi i la de ba ka don tang ka jing khang lat tang ka jing bom yo lat ki ba phi persang ki khang lat lot ki khang len ti lot ki jing khang lot ka jing em ka jong phi phim yo lat ban pen royal de phim yo lat ban pen manbha la de phila persang ha ki babun ke bynta rei mdon lat mdon jingarap phim don pisah hiro wat ban sedang eka kam phim la ban support la de ro wat phim la ro ban kersan eka yeng ro but pismo yel de ba wat eka jing e ro phim yo ki priu ki sedang ban penon kam baklai phi ban yusefi phi tang ka jing du nong tang ka jing pen pem phila yo eka kam henrei ka wan no ka jing pang ha ka ba phim yo ban beteng wat eka kam ka jong phi ro phi tang ka jing du nong tang ka jing pen pep tang ka jing khang lan tang ka jing bom sei so tang ka jing ha ka jing em ka jong phi tan ka kular ka jong blei na ka bta jong phi ha ka sngi na ka bangini puli ka kular ka jong blei na ka kitab jing pen pau ka nong ba lai de khot ba phra ka ong gumni ngalabu akhmat jong pha ya ka jing khang ya ka bangala pli te uno ro onomla ban khang ya ka kata ga ka kular na bta jong phi namaru trai ong ngalabu akhmat jong pha ya ka jing khang ka bala pli ha ka bamdon bala ban khang ya ka namar ba phis dang ban Shakri utrai phin mat ya ka kambah ka jong blei u blei un le kambah ha ka jing im ka jong phi ga daw ha Jaka ba phin su khuslai phin su du jing kermen sa yeng joy Shakri bahai utrai u blei un kerkhui phi namar wong habanga pli ka jing khang ndon bala ban khang ndon bor soi bor kraim ndon bor jingdum ndon ki briu ki bala ban pen pep ban pen troin ye ka jing trade jong phi ka business jong phi ka jing em jong phi ye ka kam jong phi habo trai upli ki kambah kin ja ka jing em ka jong phi nang ni shakman ya phin Shakri bahai utrai phin mat ki kambah ki jong blei ha ka jing em jong phi ha ka ba ki jing khang jong ki kambah ki jing khang jong ka jing khu lapli no ha ka jing em jong phi haba phi Shakri bahai o blei ubin kru khui phi lam ga ktien ka jong blei ne ka sngi an dwai na jong phi ngawana khamat chume ko pa ban dwai na kamanta ki khon ka jome ki bla kut jingmot akani ka sngi bakin Shakri no yume ko try kin phai no shome kin ai no e ka jing im ka jong ki shome kin ai ga por ka bun ga jong ki bat me kin sedang ban le ai na kamanta ka buram ka jome ki sedang ban Shakri wat ikin sim ki kodor na kabanta ban job eki shame ko try ban dwai aside ban play the gospel sikimen sing bo kodor ban yeng na kamanta jong me ko try chi soblei a blei ha ka ba men pli ka jing khang ha ka jing im ka jong ki don up ding jong ki ba la khang lot ki jing khang ha ka jing im ka jong ki ka ba ka e ka ba ki prasang ki snow ko ma kam don ka lat bakin roy kin manbha don jing onong don jing sei so henrei ngi tips scam ha ba ngi Shakri me ong ala bu ika jing khang ha khamat chung phi ya ka bangala pli ha ka bomdan manu pat bala ban khang ya ka nyai ngo ida ka kular ka jome ko try ka bamela pli jing khang ya ki khon ka jome ha ba ki Shakri me ban amdan bala ro ban khang la de ben pin pep ban pin wen ha ba me tray to me nang tray ki khon ka jome me nang tray ka ban pin khia janai ki ko try pin khia kran ni ki ne ka jing pang ka met ka nu ka jing pang ka ba sno ka met ka jong ki men kta ani ka clip mat bada ka kerteng ka ju Jesus ka hukum kan wan ka jing pin khia kan wan ka jing pelan kan wan ka jing pin mai lut ki de khot met ka jong ki ki de khot met ki ba tlot long bala pin mai pat de ka kerteng ka ju Jesus ka jing pang long bala wengo long bala the jot no ya ka bor ka jing pang de ka kerteng ka Jesus ka kren de ka kerteng ka ju Jesus kan wan ka jing pen khia kran na do khli hadu kchat baro sirnieng an pen khia janai ki ko tran ji sab lenga
pen bana bada ka jing jungam snam u Jesus la pen khia ya phier ga clip man pen sle eki ko trai de ka jing pen sle ka kedia lut iklen kor boman baro ne ka jing em ka jong ki ko trai pendap iki de ka jing sup de ka jing ai ka jong me ko trai Jesus lai tap iki de ka jing kran na du khli ka chat ko trai dei ru ka ying ka sem jong ki nan pen thmai bor iki du khot ju ka ying men ring iki du khot ju ka ying ka jong ki shame hi ko trai pelong iki du khot ju ka ying ka jong ki bakin wan shame kin IT ka jing em jong ki shame kin sedang ban Shakri me kin sedang ban no iki jing sngewbha ju ka purthai kin sedang ban kyarno da was new but kin sedang ban Shakri me nan ne shakman pen thmai ka jing mat pen thmai ka do pen thmai ka jing em jong ki pen thmai ka jing de ying pentemai ga jing long ga jing len ga jing perkhat ga jong ki ga tuan ji sob lai pendap eki dala dehi ga jing em jong ki hadu pakin em ga jing em ukres kai hagi sngi ga shakmat ko tuan ji sob lai pendap eki ga jing long ga jong pendap eki ga jing e blai ai da ga donut ga jong ki kan sedang ban shakti ngi me ban thrang ban sliang ngi me ko tuai pentemai ga jing adai ga jong ki shiying shi sem pentemai ga jing adai shi ko em try men ker khu ki mi pai ko try ni ka sngi ker khoi ki ka jing ko jing kya pendap jing sok jing kemani ki ker khoi ki rangba ni ka sngi ker khoi ki long ki pen sle pen ko bor ai jing ko jing kya ki pen thmai bor ka men sim ki pen thmai ka jing im ka jong ki nang te ki nang pen wandori ki nang pen poi ki shika ka jing ka jan ka im bat me try ai ki ka jing kran met men sim jing ma jing par khat pen sle ki long ki long ka pa ni ka sngi pen sle ru ki kon samla ni ka sngi pen ko bor ki pen thmai bor ki pen thmai ga jing long ga jing im ga jong ki pen long I kun samla ba ken pai shabe ko trai pen im ga men sem ya ga bam pat ma ga jing pen dap ga mun sem ko ga jing start blai ga jome ga jing long ga jome ker khoi ki khnaret ker khoi ki hap ki baret ker khoi ki khlong ba trai ba ki badang boy ro kom jo a blai ai ga jing ko jing kya tap ga snap jome pen sat bor ki pen kya kran ga ga jing pang jing shitom pen thmai ga jing im jong ki na do ba ki dang khlong khna ko trai ji sob blai ken stang ban mat I me ko trai ablaze IT no iway pagway ki kti ki chome ko try men ker khui ki men pli ka jing khang jing kambah ablay pen khia idik ba pang ki badan hospital ta lot idik ba pang ki shitom hospital ne ka sngi to ka kti ki jung Jesus kan kner ban pen khia yaki kronika jing khia ka snam ka kronika jing khia ki shing ki jung ki kronika jing khia ka met ka jung ki ka jing lot jung ka met ka jing pang ba sno ka met ka jung ki kan no la ka kyrpang Jesus ka tim itu jing pangkan kenria na be itu jing pangkan kenria na ka met ka jing kran ni ka jing khia ka bada ka jing ngam snamu Jesus Christ kan to ya ka met jong ki de pang ki bana hospital ko try ki bana ki yeng ki sem ki bathia ne ka clip mat ko try ker khu ka jing bang ker khu ka dawai ker khu ka jing sumar ko be try ker khu ka jing don ki bom ji thia pen klan ki pen khia kran ki ker khu ki ki thia sok men met ko try don ki baling a pi sa ki ba try ki ba kulmar jing ching perkhat ki ba do jing kramen ki ba do bor ablay pen thmai bor ki ni ka sngi pen klan ki pen dap jing sok jing kmen ki ba sngo si ko try pen tngen ki pen roi jing ngai but scam ki ni try men ya dai ki ni was ne ko try ji sob lai try men pen sle ki ni ka jing pen sle jong ka jing kmen ko try poi ni ka sngi ko try ji sob lai pen sle ki ni ka jing pen sle jo ka bor pen sle ki ko try ni ka jing pen sle ka jobe ko try ba kin roi kin man ba kin khia kran kin roi ha ka jing man sim kin roi ka kam kin roi ha ki liang baro ablay tuan ji sob lai ker khu I wei ko tuan ji sob lai ker khu ko jing Shakri ka jong ki ni ka sngi ya lami ki ni ka sngi don den kat bat ha ka Jaka ka ki ki don tap ki ka snam jme tap ka ying jo ki ka snam pen khia ka jing dei try men pen tngen ni ki men ai bor ki bakin slang bat Shakri bahaya me trying tips kama bangi Shakri bahaya me ko try a blay ka jing im jungi onang pen roi onang pen manbha ne ka bor ka jome ko tuan ji sob lai trying a aingo me sngo ka jing dwai aga kerteng jo Jesus Christ ba nasang dwai amen yani ka singing sedang ban Shakri bahaya try Shakri udah ka donut baro IT ka jing im ka jong pi su Jesus Christ u bai ya la de le ya ka mon ka jong blai sedang ban long ka jing ker khosh ki wero ni ka singi da ka ba rung shi ka jing dwai sa but ya pi long ka jing shai na baro try u la pli ka jing khang na ka ba jong pi anam don bala ban khang ya kata kau mat utrai la pen kre ban ne kambah ka jing ma jong pi ha ka ba ki ki biang lot ka jing im jong pi nang ni sakaman pin roi pin man ba nang ni sakaman da ka bor ka jong Jesus Christ u blin ker khui pin ta ka puram ka jong blai amen